Kaseng palang hinyo trap Achik National Movement minta kasngi klapen pawe ka jing skokia ka bakraw halor ka jing thungkam ya ki bar jala ha ki University bat School ha Meghalaya. Payakra nikla pathai khubor ha Shillong Press Club kinoyalam jaka ni kaseng kilia thu maka jing thung ki bar jala ka buon bha ha ki ni ki jaka ba a ya ki jing nang jing start balong principal da ki bar jala. Kini kinoyalam ki laong baka seng kan ai lad ikiba kum kini ki kin jaha ka ni ka jala. Naglang jong ka Urgent Employment Cell. Din ba nila penlong ijing buat dia. Survey hybrid but kaliang jong ka ching tungkam haki department ibo prepare lagi long haki office jong ka state government kumjuru office jong ka central government. Perhatian bang ila yo ya kaman budien ban habri berta ni syam shibun ki jing ko hagabede bar ke jing thungkam thungjam ye ki try jala ye try ri ki try melo namar kata na gleng jong ka action employment sir nimla ban chu snap jaro lo ni namar boleh ngitip baka employment crisis hakba ki bopun ki khna samla ki blana start ki hap ye ka ban mi nang ni ka state jumi na kam ta bli wa kam wat jam shigbe ba state omde tam nang ni state shigbe bari ru idan mari smutu ba jing bom yo kam jam kadai ka we ki jingpang ki ba kum ga jagun reo kum ki trai ri tremluk ki trai jala ni hap ye ka ban ma namar kata na leng jong ke action employment sir ka dawa ya ka sorga ba ka day ban thungkam ka di ban recruit haki office sorkar jong state jong central government kumju ki private sector ade ban long shwa ya ki trai muluk ki samla ki balanang bastat ki bala pentibet haki jing puli Kamtam hagi tu kijaka balong principal da ki bomdai kita idrai mulok. Ni julak barabor ba ya ki pos ki barit ni ki behe ke ba kitari trai mulok idang la ban trai. Kini ki principal ki sadwan ra ban ki belo jong na thina kijaka ba kiwan. Kene kalong ka ke ba sosik bat kalong ka ke ba pendit mensem ya ki kun samla jong tek benreo ki planang start bat ni da mahamru jur ya kum kine ki judge principal ki baju wanra ya ki bahi ngasem namar ni lalap nuksa hangte po ram krishna sora kibon ki pos ke ba ki nong sora hangte ki lalong fit bantrei ya kam kat ba kim ju ai advertisement hele ki wanra ba ki breo ki banabar ki badai ki family member na ki dai insan na ki khon na ki jing dai bat ki to ki principal na ki to ki balong ha ki dai ki institution to yang juga sengka maham ba nang ne sikmar ada kalap ni ha bandai pon kam bar ka sorkar government of Meghalaya ka dai ban tuklar ka dai ban interfere namar ka jing ka angsla jong ki khun samla je benre menang start kamot ka long ka ba shirkai bar ka long ka ba imah nama tenteng kaba ya hagne gari ke jongi lawan ra daki breo jong kita ki principal lawan ra dak tegi breo jong ki ba haying hasam kamot ki kun samla de benreo kumbang ila saki dan pau hajar di hap ban lewat kam shi ki wai pat ki jalla jong karim ya